Ki artali dorbash nong di balakan tobe kan nong spung bi bat teranga ribhoi district hadian bakite ki artali dorbash nong layo padang ya kashiti kabawan na kate ka sengtre mansngobha kabla tep kum Meghalaya People's Labour Union ane ke MPLU ha kabah kate ka shiti jong kate ka MPLU kala panjing penshaya ki kot kisla jong baro artali kishnong kabla bu poru benekan do lang bakinang ilam shnong jong baro artali kishnong haka arpunyo tarik naitung arajar arpuar haying dorbash nong jong kanong spung bi kata mentakasngi kumta na kalyang jong kite ki artli ki dorbash nang mantakasngi ka arpunyo tarik naitung kla panlong ya ka jingyan lang paiba pan pasngo pasnga pahlor kate ka shithi ka ba omla masmo thoi ka jing thumo jong kate ka seng ka bala pha ya kate ka shithi la ya thuru bai kite ki shithi lawan pan poish ki nang yalam shnong taki ka to ka ne ki bade hi ki trash nong ki bala suba bakila bande ki de khot jong kate ka seng MPLU haba khode ki te ki breu ki bala pan poi ki te ki shithi ban wan shakman ban pan shai halor kate ka shithi tane ban batai na ek yo bar manu bala bathai ki ban pan poi kate ka shithi sabaro arli ki dorbash nong henre ki klem nur ban wan shakman man pan shai bar ki klem poi ru shakate ki jingelang Nakaliang ba Marcos Lapasam President ka Sanjok ki dorbash nong umtarnga area berkumjo ba Herman Suram rang bash nong ganong spung bi habay kren hakate ki jingelang kila ather ting e patpanram jor daga ba ong bala da deshi sha ki te ki shithi tegi bala awan lang ba ginong yalam jong kata ka seng MPLU nakaliang ka dorbash nong jong baro artli kishnong berkumjo na ki pai ba nong shong shnong kidawa ba ginong yalam ba hakli do jong kate ka seng MPLU jong kate ka seng MPLU kide ban penshai habaya dei bat ki te ki shithi bat ka ega jing thumu jong ki Imrul adaptif bukan sih dogaran berbuat ulah adaptif padupa atau paim berkiduan ya kendu yang i hagas ni sejan tawa hak tu sejan kadang ke meeting jongi tegi pano mabino de wata kelap banyak kendu ya tengong lalapi dongkam yang hakam personal tuan lalapi dongkam nabata hakam kajam kebakit nga kumurang pasinong tidak benar ada ke situ kenang bangar dengan yo ban show sebab lang bagan ke situ kalau bijilak Nagalaw cuma kayo aja percaya kunta. Bat ngalay apet pa di paim yung bagi tagi perti kilawan so paim. Upaim mo ang kilad ya kendo sikisino. Ngakalipi ay daga kot na ipa daga tin na yung baso ay daga tin. Ada kata kajing tip juga. Kani kaphang kabade hakmat mentang. Nganong yapi kumupay ba ka ayangi ka mental tension kajing bomsuk ha kajing muting perkat kajing songsir ha kalau kajong kajaka kabade kabri unyau trap kajing skau nong wei hala kajong kajaka kane ka siti ka patai sai ai ki kot kisla jong pi hau to pi kubur pa pide nong Pakistan pi kubur pa pide nong Bangladesh dei na kane ka tao bangi na kaliang kador pada kajing skau da kajing song kiamat kajing song rem ya kini kipriu kibala kum kane kajat kam ki khen bangi ki nong chong snong nong spung bi bat teranga ngidai ki kada ki khen yangi om tang kine kin sabun ki we ki issue ki ban mi sapek kan expose ha ka we kasngi mat hang tau pat ba don kam ya kasur jong pi kane kadai tang kajing stang lastang laisin sausin laisin sausin lastang kum gini gikot ngidon ki record ki proper record pangi maintain hala kijong kisnong ngidang kwa ya kajing bah ngim kwa ya kajing bom sup sok kajing bom song sup song sengai hakari hakajat benriu jongi namar ngide ki priu ki basong hakapriu nyau trap ka balong ru ha border area bat ka Assam hakabala khlelot ki jat benriu ba pher Wat ya le kai bat kari bat kajat penriu bat ki parado senam parado para senam dungi ki basyong hak ne ka border area ladangan penpau ya pihang ne Meghalaya People's Labour Union kamut kaphang jong ka kadai bai tang saphang ki briu ki batrai kam labor kamu ne labor kidon la ka jong ka union jong ki Kino hingay, kidon na kajong ka union jong ki bagi tip kong ka teachers union. Kinong kayi, kidon na kajong ka union. Kinong try sarkar, kidon na kajong ka union. Then why you interfere the village? Why you interfere within the village of Umtarnga anong spumbi? Balay pilusya ya kakam. Jong kanong spumbi ba Umtarnga?
mi sakmat tapi dia kun dap cenrang ngong mi sakmat ba ya kan dia kapan ngin sapen her sakibor ki bahalor leng bau ne media pinsoi banang ni habodar area kat ki bale tor kat ki bale persya halor ka jing chong suk chong sangi ki kun kapri unyo trap habodar ngin expose nang ne sakmat Hile kat bale de ki put kelanjong pi pan pentron ya ka yo tit snam yo ka priu nyo tren ngin expose ya kadur kemak jong pi da pi ong ngin ya kiu sikit tengkong jong ka angin ya kiu nang ne sakmat menjur pada menjur ngin ya trai nang ne sakmat wat nyon ngi pat kasih khara badan han me habodar area bat ngitip papis ngitip ru ikini ki put po jong pi leng ba kini ka chiti hak bayala de himnut panjam hakmat jong upat ba piwan penting kok tempan yang ni kipat kasih kibasong hang ne habodar area bat ke Asam tapi de kundap cenderang sasisi ngong me hang ne hakmat but let's debate hang ne tapi yang ini debate dah kariti ke dustur ngan nyibe ngin debate ngakloy marwe ngan debate ngade kun kasih kara danga remrum lele danga job rum lele tambah halok hok ngan yeng ngan debate bat pi one Wai ke question ngapa ban keli halor kene ke sithi ke bagi ai yangi nomor ya ke mentahi mangi upat ba ke sulak penut por ya ki penut ta ya ke por ke ski jongi belai ngin suya abi ki adu menta nakalian juga ngakwa mangin pengkut no ya kene ke komite bat swa mangin pengkut ngan bu ke wai ke jing keli kine kinong ai ya kene ke jing tho bat ki pentu mari upat ba bang akwa ruban raise kuwai ke question yu president central body jong ke MPLU bang akwa nakaseng jong pensim action halor kine ke penpun nam ya kerteng jong kasen bat kane ke jing keli jong ahato u president na central body don jing tip nem halor kane tang kata kawai ke jing keli